ki khubor na ka shlem jong nong san hima Reungot kilong kami na kathain maukorwat akasi palay lele ikandu ikakongsi kharkongor Deputy Commissioner ka Southwest Khasi Hills ban ujor halor ka jingle don bo jong ki pulit ka maukorwat kini kilong kami kil airu ikakot jing tho haga DC ban karpat bakan tuklar lem ika jingle don bor ka jing penting pensmi ban le tomet ki pulit habaki wan haki yeng ki sem jong ki katkum kate ka jing tho bagi te kilong kami kila ujor kila ong bagi pulit ka thanat maukorwat habaki la dep kem ban ra iki khun bagi bahi yang hasem halor ka nongrim bagi suba bagi degi nongle kambaman kilalap bagi pulit kila syol adat iki khun juki ya kini gilatip bahdien bagi lalit pe apo thanat bat la badon na pedeng ki khun jungi ki bamla baniat bat jingem gimet ki phat ha jing sha syo ki pulit lo ong ki te gi long kami ki lo ong bakum gi kesem kimdon kono kono ko jing persya lada ki pulit ki kem rei ki jing syo bat kata kti hadu bikin damen saw ke de ka kambe an Pat persya ki kendon an namar kat kum ke kendon lani ke section lai spak lai po jung ke Indian Penal Code ki pulit ki mla ban syok bandat ki breu ki bagi kem long ru bagi pulit ke mau korwat bagi wan ban kem ki khon ki bahi yang jung ki ka por min bit ki la juwan ru ringkat ke jing buat kiat kani ke jing le kala pensyong sir syakat dei ki bahi yang hasem khamtam ki khlung bat ki kan thei khana anjang chi de ki por si teng miet kharar baji đang thiệt ha chỉ tất mặt cần thiết chỉ mà một con họ bèn đấy là nó thôi thì kỳ rung kỳ lạ kỳ tiết trong kháng tao là kỳ rung tao là rung kỳ ere này đã trong tiệp bru tiệp lê kỳ trong bộ ảnh lòng sụt nát đấy chỉ cần thiết chỉ quả để trong là nó kỳ đi bị cắt công cả lên tây này bộ đằng biang kapor bắt por bộ ảnh rồi kalau buat kamu cisngo tenar rena macam dia nanti kan cisong seiap cisngo seiap naman sim mabuk cing cisakti nani nanti dalam itu orang kin kele orang hano itu orang di belada orang di belagi hano orang apa yang namar akan kele re tidaklah Jawa gila betip Islam ya cisngo cimbet long setenar rena betip Islam lah kuno arkenta apa debun pentip dalah kem mada chuong na ong chi buk me chi dang kam ong kale kon chi mit chi sai bun e athu e chi me ke hai ila laila ya ta bur e khaddo di e ki churung be jerung ro hacung kiru beta kamera chuan kale be anga ong en anu tan ong akari en anu bala thara lagi kale ki tutubit be ong en anu me athu ho dan orang itu kan rebu akan cai bu menak kebak nak akan yang anu ai kicu orang bayar me tu cibe tu dilihat tanya itu arngari tidak tanya arngari orang habu ya mubah tak ada cina kira ada cina tak orang ta me tu hok lagi cina me piat hanat jiser piat hanat Tang ong dasar sana di macam rekon di ring cari angah, tapi ong rekon dicari, tapi ong atas cak dasar rekon kas acil rekon, ki ong mewar belang, ong berlari kan pisaring macam hari berlari rekon hari ngonajau, tapi kira ong tahan hanu tak bang, ong wen ri, wen hanu stone. Taki ong ma ana bapun punan taki atu ong lan ong punan ong ya logo piri cica na tanat ta ong sili saca tanat ong taki ong cica ong ta cari macam rekon ki ong rekon cica re ta ong ki ong ta pirang step piri budewan mas ya tanat ta to pai kon uwan uwan dalam step uwan ni tapor boki ben kenrai pi ki lain ni kisngar ki kan nyokar ka di ayu ayari nyokar diri ayu ayari tadi ki orang yang masanya taya yung asinga pun masanya ri ki cinga tenga ki adro sekulon ki kanyon di bor ta ko Atakon kali kakot senu akot hang kali kanyon di bor kalau ada baca ki
ki thab ya ta phun sawi ki ong thab phun dia na en bet phun yung tau kon chiu ki na en ni ki thab ki khle be ki tai jan ki khle be ana chikulu mari ba si chung la su dab be tai jan jak tai jan menriu ki la thela ki la khalila ta ban tai jan jar ki la thela kita satin alung kira sila atau duli kira kentul atau ban tejutia masih reberseo kira kelila atau ban lasnai salah nakaliang jangi ki SU jangka makorat circle girls swing ru nis ngoban penremjur halor ka jingle aru klau jang ni kibri ke badan hakaan naman habaki wan haki yang kisem jongki brio ki jongi ki wan ban khanra ki wan la long thik kom baki shim ya ka hak jongi kum ki kan thai kim dan shu ya karan karam ki wan ha gajing bu ai ka jing tang lang ga jongki ki keran ki kitin ki baklam akon hatungi kum ki kan thai ngim dan si ya ka hak ban ya daya ladi circle da ki jing snokya arabe ni dan ni ki ba yang sem jongki pat ki jongi ki ba syak kem ki ba syak kwet ki bor jong ka an ki snokya kan ka si lawan ban kendu DC i dari klip jangka distrik jongi atau persengau i ya ki ba kejingla jang ki kulit jangka Makrot police station hakaban twet ban khanra ki khot ki jongi bad ki bahing sem lagi kun jong ki mi pa kalalong syakaba balak put kaba nakleng jongi hi ngimla ban pediang buat ni penrem ru ya ki bor kulit ya ki jingle ka joki hakabu ki wan ki sem ban khanra ki khot ki jongi lalong ba ki khanra kita ki le no undai shu ki parabreu bat ya ka hok long man breu ki ta nakaba kala ki uroj lan ngila bonong ki uroj namar ba ngiyo i ba haki babun ki kep ki wan wat ikan thai breu ru abaki don ki jing tia ki klit ki nep ku tia ki ta ter ti kata kala long bat ki wan ru da ki jing bu aj da ki jing berngam bersit ki tin ki ba kum ki kan thai ki mlak ban pediang ki kita ki jing kren ki kulit namar kata kani ka lemba kani ka por mantang isnge ban pandam jur kani ka jingle ka jung kulit amar ba tang ba ki di khot jo ki SU ki sule kumba thwet ki ta ki le no haba ngi dei ki sama pule akaba ngi jule na ka por persya ki be dei ban te ki imlang salang nrei ki jingle jung kulit hot ni persya ka di ti ki jung kulit ba ki dei ban wan toket ban kem ban nrei jingle ka ki kam dei ban pala uput bakta ka bakim don su ka jing ti lem ka ban kata ya ka long renyang ha ka sungsuk sungsan jong ka imlang salang snong ki thau namar ba ki kan thai ki khna ki khlung ki dona ka jing ting ki jing sir ki wan ru steng mit bat ki pendik du kata-kata ti lomba kan ki kerwo ni penrem ni kan ki jingle ki kulit ni don senda ru bat ki bahayang asem ki di dekot ki ba syakem ki ba syakwet namar ba ka jing syak kulit kadai ta ka jing suba bat ba ki jing kharep ka jing syakam dei yaki bakin da pristom hatu kata ba don penen ki khot ki jongi lan ki ba lastom jur ba ki dan holok op po jong polis custody syabom syasyo syatit hatu kata-kata ba ki lapang met ba ki lamsak ikanir kali ko wei ka ba yoi ba kawarra ka jing sir namar balai namar ba kilalek balat diuput ba kata an ka ong enrai kum kinong tip an aba kilek be an kan man to yu yang i begini keren pang taka an ngi kiru pajba lingim sutu abawat kinong bat an kilek persya ya kata kilek be an namar kata kalong kum ke bakila le be an namar beki penken ke kum ka lai spak lai pro IPC kamut ba mak ban tit berbom bat show abaki don kino ya kino bersya kem po polis custody de lomba kene kerwo ni pa ja di press bagi media ro bagi penrem ya ke jingle ru cloud jong ki pulit jong ka Makrot police station